Iroitrai sa sin pat ngai kble pi bahar ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu ha kani ke video ngakwa bangan ai ke jupa ya kani ke jingkeli ke baladon ba keli nga balei ba ulok jonga ulet kenthai ben bat udi kiat lani usho udan lani upenjenjar ki bapun bha ki benta tika jubab kalong kumne namar ba phi klem shakri bahare ya ublei kata kade ke jubab kaba ya dei bat kata ka jingkeli ke jong phi namar lada phiyo ubrio ubasniu lada udang dei tang usamla kamut kata kade tang kejing tunjuk kaba ublei ususya ya phi ban yat na katu kalenti tang ba nada usya makna ya phi ban yat na katu kalenti hanre phen lat pat bat ublen kurkhu ya phi hakawai pat kapor hanre lada lade ukurem jong phi ban uyat kan thai na lor jong phi ule shibon ki ai kata phi ban check bha ya lade phi ban check bha ya lade kade ke ai ke ba phi la pen sngo si ya ublei namar nga kwa ban ni tho ya phi ya kani ko wei ngi ki kan thai ba ro ngi ban tip ya kani ka kan thai hi sien ba ka long ka brio ka ba ha ne em kamut ka brio ka ba ha ha utrai ken umde ka ba ha ka jing long brio man brio na markidon ki brio ki bom shakri yo blei ru tang ba ki ba pat ngam ong ye ka jing ba han re ka jing ba ka ba riu blei ka ba pen lut e ka por ban chong he ki jat ki jong trai kamut ka ba ha ba phi yo e ka ji hi kai na ka tien ka jong ublei phi ngam ba ba phi le ru ye ka ta phi ai ka por ka ba tam sha ublei te ka ta ken ka jing mon de ka ta ka jing mon ka ba phi la ban long ka ta ka brio ka ba riu blei ba la da ka long kum ta te ka mot la da ulok jong phi usniu sa kan no ka no ru namar ba balei phi riu blei namar ba kasnam ka jong jisu ka don happy te la da laptop ya ka jing em ka jong phi ne em da kasnam ka jong jisu ba da ba laptop ya ka jing em jong phi da kasnam ka jong jisu te ha ka jing ya dei shitnga ka mot phim ya long shu ar phi long ka wei te la da phi long ka wei te ka mot ka to kasnam ne em ka ba sat ya phi ha ka jong por ka sat ru yo tnga jong phi namar ba yaki brio ki ba pop nem la ban penja clear hanre yaki ba khoj la ban penja clear hanre ki ba khoj hau trai ki la ban pen khoj te ki brio ki ba ja clear te kata kadai ba lada ulok jong phi ule kinu ki beta phi ban check bhaya la de nama lada kasnam ko jong jisu ka don ha phi te ka mot ka to ka ban ha phi ka pen khoj te u kan pen khoj ke jing mot jing prakhat kan pen khoj ke jing bam sap kan pen khoj ke jing klim sang bat kum ta ter te namar ka ta phi ban check bhaya la de lada phi dei hi ka bre ka ba e chi shayo ble la usniu sakat no ru hab ban bha namar bale kata ka jing bha ka jong ublei ka badan happy kata ka jing khoi ka jong ublei ka badan happy ka snam ka jong jisu ka badan happy ka long ka bor na mar niar wai bha ye ka jing wai badan ka por ha ka snam ka jong jisu ka snam jong jisu kala an pen khoi kala an pen kala an pen khia kala ban le shibon ki kamba te na mar kata ye le ban ngap bha ye ka jing hi kai ki bang ju plat na ko ka por sha ko ka por na mar ki don ki bri ki ba shu pha du wai yanga ka jing duwai jonga kan trekam tang ka no sngi hanre habanga duwai habanga lapen ep banga ong ep sapet ki ji hi kai bale ba ka tien ka jong ublei kan hi kai ep yanga la hi kai da ka tien ka jong ublei ba da ka tien ka jong ublei nga hi kai ep la da phi ko ngo e kata phi sok ma phi hanre la da phi shu nang tang ban pha batai ki jing pho snio la ne phi nang tang ban chu pha duwai te hang do te ka jing sok ka jong ublei kan sin shara phi te ka mot ka bom la ban long da le ru em te na mal kata mangi ginong duai bat ma phi ngi ha ban don ya ka jing ya trelang khnang ba phin yo ken ya ka jing sok ya ka jing kmen ara phi pha duai be phim ngap i ka jing hi kai phim ban tre kam ru ha phi ngap kam don jing mon bon ha phi pha duai phi ong ani kong ka jing ngop bang ban ngap ya ka channel ka jong phi ka jing hi kai na ka tin ka jong ublei ranga ka li ka dola nong phi puli bible ki ong ngam ju puli don ki bang shilen nong ar nong te kamut ngalas ng thok klem puli klem ko ngo e ka banga nga ju hi kai lang baka YouTube channel
Tenamal kata ngap ha pensa nang kai man ya lanti namar shikanta ha ka shisngi umde banduna bandwai stenkanta umde banduna bandruai kamot puli bible kabaduna palat ka de lailan dong pilaban puli shipau arpauru daga bapusan te henrai da phimla lailan dong phidan kam ba phen puli phidan kam man ngap hai ka tin ka jong ublai phidan kam man ko ngo te kamot ka yeng jong phi da ka jot ru uble un te ka nyek long yeng long sem ka jong phi harel da yala de phidang ban kwa yala de phidang lorni phidang bishni phidang tem phidang tla yo lok ro phi tem phi tla ben te kamot hangno ken uble un pun khoj yo lok jong phi ha ba yala de phidang jobo ha ba om shem la pun khoj ye phi da ka snam ka jong uji su kum no te phin pun khoj yo phinam la te na mar kata ha bala de le shilok umlong shu hi ban ya phet ru phi hab ban pen kho yala de da kasnam ka jong uplay da ka pule ka tin ka jong uplay de hang ta kan pinyo ka jing sok ka jing kemen te de na mar kata ka daw ba bon ki no hi kai ke ba ju hi kai ha badang piang ka pot wat yo uplay un sa ai lang tam hi ka jing im ka jong phi compare ada uplay open slam open kloy tamba ka ba ai uplay ka ba ha suda te na kam ta ka buram ka jong uplay yero utrai